sana patai ti hatu PE begini kalau abang kata let's say em pi kam pi aba kidi ki khana ki ba usi ki ba kin pandon kam da ka thok ka syukur ka tu ka dei ka jing thok ka jing syukur yo no yu pai ba mo ni kum ka party nadu ka sngi ka ban kong ni persang panik pan sai pan smuthu upai ba onong bastat upai ba ubram basyampang upai ba uban tip ya la ka jong ka mai la ka jong ka hok ya la ka bor kum onong ta vote tin rai ki don dai ki ki ba ya lam bakla bat kani kam dai ka sin ka ban kong kani kadi ka dak ba ki don ki ba syukwa tang ban syu pen be upai ba ban syu thok ban syu ko upai ba lam ini snam paro la lik no ki kalong ka ka sosi ka ka kum kani ka por ban pinan kwa ban be ban syu thok ban syu ko ban ya lam bakla upai ba ka ong ka ba sultan hat bat ka ba nat gen ingim don kan hunu ka jing atatian party hi ki pai ba hi ki asmutho ki shai bat kunta ni agak start ka jing pai ba